Hadian lai sngi ka shimpo regi bor pulit bat State Disaster Response Force, Civil Defense and Home Guards banlap ya ka met jong ba Marshal Marwen barasha tap hamarten ka jaka thenyut jong ka socialong hakapor saw ba ji janmit uni urang ba ulalit khar tiar jot nakate ka jaka thenyut hakalai tarik rempang nakada ba ulatur shatmir jong ka riat ka balalang da kinyut la bon snem kata kanyut kala tuoj bat tua kumulum ba lumsan kala ban bat tap ya ushapo kajingwat ya uni urang ba kala sedang nadu kapor shiteng sngi jong ka sngi sajan hendrei tat hadu ka jriu tarik rempang bakinong wat kilalap ya kamet jong u kajingnya ro jin pertu kalet chakitu ki banya yaki pu shilum ki bala trei borba tat hadu bandalap ya kamet jong u na kani ka jaka thenyut ka bahe bha hamau yong ya kamet jong ba Marshal la shemtino da ki pulet banle ya ka badan kam ki bahing hasem jong uni urang ba kila kerpat ya ki borsen shar district ban pelat ya kamet jong uni urang ba na ka examen postmortem Nakaliang jongi ki rebar jong ka municipal te ngimla khen jure tak ta kat no marga jing mut berkat jongi te kambat syu no marngi siebe tang man ngio no yung de parlok jongi te nadu man sngi sajan tu ka hap kan ka nyut tu ka art stengi ai te hadu man ta pate ngi so komen bau la ai ngi ta tak kesin mo ai ngi ta ka kesin ngi ta ngi ta so komen ngi so hon ka mesim ngi da kristom sikatu cing sistem ka pun hanan mabakatim ka tadam ne kalong mo tai ngi so piru dagi jong smart pilih tai